Shim sting hindiat ada yang try di bangam shim sting try idang buan ki achievement try bangalala ban achieve ni mata chong ta mashi attempt lang begitu ki apa ki parar ke be jonga. Music is a part of kachingim ke jonga ka ba latna ka football ka ba ai men sim nga kintap khan reu khan yo pas ne benong ikwala ka football to compose national. Dan sobai pi ha kan ka episode 2 jong ka Q&A bat menta hang ne ngadon bat I way ne ki klore le ka barem jong ka jala tai de ba Eugene son ha ka ju opo la long ru ko mu ambele barem nama plang constituency dan totally ki jingkali ban kali bat pi mo. The number one question pi so kumno menta kamet ka phat ka jong pi menta ba phila sange le ka takla pheri te napo ngasutu mensyua kham sotrat kamet mensyua banyak menta tang menta rong ai persyang hi ban yai don ya kamet ka babiang langsung teman menta bala sotrat ne teman tam so teman hi si syong ka kasnem takla nang he pada long kamensin terdang long kena hi kena advice kumno ba yala de lada pi yo biang ya kapor ka jing long kena kabu sera ka bayo wat penlen oi yai tristam yai sha ka ba kongsan di kata hi ngasutu anta dang alek kidon gi benta ki ba ya shim sting hindiat ada yang try di bangam shim sting try idang buan ki achievement try bangalala ban achieve ni mata chong kai ka favorite club but favorite player jong ki ka favorite club jong tengah si support bhai ka Man United na mensyua the player ting banong one specific player tang amdon ada ki player tagi buan ba mensyua ngalapet kumno bakila kai khana mang penbit dia lede Beckham Muskol so Gerrard amdai tangki bele midfield bele striker ki buan ki player ka banga itanat one idol dan idol dangam da ni talk fi idol ngam da dan banyak badan idol ngakam ngakam pe khmat bhai we unong tem banga ju itanat ude unong tem kita jong blingo itu makam sutanat ha ban pe lat na football na ban bu idol ngam da bu idol tan jaka ban pe idol ya ki footballer fi pe musician yes kham ta mashi atem lang begitu ki apa ki parar ke be jonga ngam tip ya kata fi sitam musical instrument sitam gitar gitar yes okay ke ai ka goal ka ba pi yo ban tham ka ba pensa jing kan ma pi hadu menta kandai ka tu ka goal bangila kai Persia ka Johor ka semi final jong ka AFC Cup kadega away game ka ba sha thep shi goal but ngayo ban pen pai ka jing yo jong tu ka goal ka I mean si mingi ha po ka second leg but kamta ma ka tu second leg ni yo ban yo ka jing job po sha ka final kan ka first time ba ka club India ka po final po ka AFC ka ai ka craziest interaction but ki fan ka fan ki interaction jong fan tang hapong ba ki fans jong ka BFC Bengaluru ka interaction mengidan bat ki kamtam ka club ba ki fans kalong ki fans kalong si benta ba ka club so ki sna jirwai na mandau pyar ba po madan ki rwai na mandau player so ki wara yak tu culture ka kalong ka basta ka bangalek po Bangalore dang hadu mata dang lek Bangalore dang po madan ki dang yarwai sai ki jirwai so kalong gay ka basta ka ba I mean sim gan ya mentare who's the most promising player India kan ki buan ki potential ma ki players a lot of potential kumanta okay menta Sunil Wisang Shong Thai tangil kem ki leaders ngila bandan Gurpreet Usandesh kamtam gitu Arngut tu Rahul Bikero kidan gitu ki kamtam uchangte mentali Arsenal wala kai bahaba ngapet ka potential na mata ka senior team ru quality with regards to key players who can keo Shillong pada ka potential when it comes to football pi no football Shillong and onga yes we have talent but then ka problem is menta how do we engage iki khana ki jongi kintap khan reu khan yo plus nem benong ikwala ka football to compose national takada kum kani ka program bangile ngi hang neru kadina mat chibenta na mata kata wadana do shi pau snem ki laila kai competition 12 kila kai regularly mdai we shi sen shi snem dan we tournament kam dan jimbot ra ada kila kai tournament mana kapor dan kin nang keo ngi ngi don ki khana ka talent ngi don ndai ngap tresitam okay last question kan dama pila ban sim ya kapor jong pi la fi jiba kai ka advice ka ba coach ai pi bat pila ban samru ya kata ka ju ka advice haki wei pat ba pe ya kan video kawai ka ba I mean sim bahai nga kamtam na kalyang jong coach na kan mau ka dai kawai incident ba ki negotiate contract ka management bat nga te shwa game kataru which is very wrong shwa game kam ka game shibit jan mit mentam step kia keren halor bai de contract te coach khoding aspo ka office ka jung hadin ka game then following itu jayu ban metang ayom tau mo urong me pan bika me kwa nga I'm there for you I will be there for you tanga sotu ang taba if a coach is there for a player can do
wonder. Amar pa takadaw ki kena sim coach has given you confidence. Unum AP. Ki kena ki dibandon kata kami sim jing shania ki coach ki ai bang ki coach kim dei ki shwan bakin yo ajmen toy la dia ki coach ki don namanta ka jing bahar jong ki. A coach once he has faith in a player, he will do anything for a player. Mo. Takadaw ki player ki diban sotho ba lada a coach don men sim haki. Ki diban trash tam a coach unum penduk ya yaki. Takitu ide hispau tali ke jingkali apa di ba Eugene kanget ba ling ba kan ka Q&A pila ban yo jingmen to sibun kham tam ye ki player ki ba di barang sedang ha kan ka game ta ko beli sibun ka por ka jong piru so beli nak ku ye pi